In an effort to address drug-related issues in the state, the Hynniewtrep Youth Council (HYC), led by President Roy Kupar Synrem, has called for the relocation of the Oral Substitution Therapy Centre (OST) from Shillong Civil Hospital. The council argues that the centre, intended to aid detoxification, is instead exacerbating drug problems by attracting individuals who sell drugs at the site. Roy Kupar Synrem revealed that numerous public complaints prompted the HYC's demand for the relocation of the centre. Reports indicate that drug dealers, including one Jeffrey Pakanteng from Shillong Mauprem and Roshan Kaushal from Upper Mauprem, are operating at the OST centre. The HYC also reported incidents of theft and discovered 13 individuals using drugs at the hospital during a recent inspection. Meterima ketayu. Albiyo, terlalu lep. Tapi sinjar yo, albiyo. Drop sekali kiri. Drop sekali. Belum saya pun drop apa? Belum ada drop semua. Stil sahaja. Dia, dia. Pulang pesan dia. Terlalu untuk arti yang stil. Stil dia. Kanu media. Kanu media. Stil sos pasal Mandi sansba. Nai mesti Nai mesti Puluh Ajmira. Manu media puluh. Ajmira pun ada. Manu Itu kalau Muslim. Nakaliang jong kaseng hadin mengilayo shibun ki jing ujor bagi jing pentip kamtam ya naki rupat ba ki balik shim dawai apo civil hospital Shillong kumjuru ki ba shong thia pang ki ba thia pang ki kamera ki ba fair jong civil hospital ba mdei tang naki rupat ba riwat ki nong tre jong civil hospital ru ki la pentip ingi ba kajingdon jong kani ka OST kata ka Oral Substitution Therapy Center kabadi ke jaka nang taban ai kita dawai kini ki beriu ki ba melin lani ki bala melan ha kani ka jingdi drugs bahkan long kum kita ka substitute kena bakin lak ban lat na kani ka jing kerni o drugs ndrei kani ka jingdon jong ko OST center ang te civil hospital kapen kela penban kata ka jaka ka bakini ki beriu kin yo ban shim kabu ban le ki kam ki ba fair ki kam bean ki ba fair bat ki kam ki ba penthut ya ka shongsuk shongsan ya ka yat ka yeng ka thia ka dem ka jing bha jong ki pat ba hi Ngiyo jing tep ba kini ki beriu ki bamelian manwan kani OST center ki wan da kajing mun lane da kajing perkhat bakin wan ban shim tu dawai nang tu ha kajing sha kajing betha jong OST center kalong ba pin wan tu kajaka pin shim yo tau substitute lane dawai bat pidai ban mi no na po ka compound jong ka civil hospital ndri kini ki beriu pat ki shim kabu ya kani kajing don jong OST Kiwan ban da kajing thmu lane da kajing muddur bagi beriu kin perkhat wan ban shim ka dawai bat lamba kata kajing yo la chongki ban rung ko ST center ki let pat ban rung shi ki kamera ki ba fair jong ka civil hospital bat ki tu ye ki tiar kitar jongki nong thia pang bi ki nong apang itu iki mobile kim issue wat iki flash ki ba ki nong pang ki bu nam ta ban di lane ban bu iki kluj dan shit ki jongki dei dang kata daladep nang tu daladep kata kajing shim dawai na po ST ki yang he kitu ki mau kendon ki bedon jong civil hospital ki di biri ki di skret ki di yau kanja hang tu dei dang kata ki penon kam ruat ki kentin ki kentin snil ki bami ki kentin klemakor ki bami naki sentur ki jongki namar ki brio nda ki ladap ban yadi yang new jingdi penbuat kim so thu ki ke ga bakile ki sapen mi pat ik ki kentin ki ba fair bat ki le ri ki kam tu kam them kena bakin yo pat ban thit yo drugs ke ga bangi lap menegas ni nakliang jo paseng hadin bangi lek ka tu ka jaka kajing mudur ka jongi kalong begini ki brio kin wan ban shim yo dawai ndre ngilengo bahabang ilap bagi kispa atli gitu ki container ngilap mene baya ka civil hospital pelat chu kabadi ka jaka sumar ka bodon hang ni apa deng sor kini kinong di kiwan ban terwa wa di drugs hapo ka compound lane ka khadop
jong ka civil hospital Shillong ya ka bangi layo ban thang mane di kispa tali gitu container na kini kinong di tinging iyo iba ka jingdon jong kani ko OST center hoi ndai bangi persya bandon kata ka OST center hang hakanu nu ka jaka ndai ka bangi ngi persya kalong ba ndai banbu ha ka jaka pat ba namala da bu ka jaka pat ba kalong kumba ailat ikini gibriyo kiba melien bantu bantiam kiba melien manle iki kambe an kiba bunjat bakum juru kalong ka jing thut pat ya ikibri kiba wan man pendon kam shisha ya ka civil hospital lamba ka jing wan sim dawai ka jongki lamba ka jing wan thia ban sumar ya ki jing pang ki jongki bat kum ju khamtam be ru ya ki nong trai wan apo staff kum ki staff apo civil hospital kilong ba lada bu tang sipang ya ka scooty wan apo compound jo ka civil hospital lada bakla la sha tu kitar la sha pen kedia ki yet bakum ta ter kini gibri ki tu wat ya ki scooty ru napo compound jo ka civil hospital bat ka jing yo bat ka jongi ya kini kinong di bat kinong di ya drugs hapo jong kanika da ka jingkeli per jongi ngi su thu ba gibri ki badon bentah kanika tu ka them hang ni hapo civil hospital dei ni gibri ki ba pendon kam ni kanika OST ting batru bandawa na ka DHS namar ko mangitip hot ka OST ka ka center ya ka balabu ta ka Meghalaya AIDS Control Society ndai ka jakapat ka de jong ka civil hospital ka bade jong ka Department of Health jong ka Sarkar Meghalaya ka umot balada ka DHS kam ay jaka ka max ka nomla banbu apo civil hospital ta ka jingdawa ka jong ya ka office jong ka DHS kalong bahapo sitayo kidai ban weng ya ka OST nakatu ka jaka lengba ka jing ekran ba ka max ba kidai ban bu hakanu kanu ka jaka ban light na ka jakapat ba badalong le ka bala kilit bu hapo police reserve lanel ibu aknu no jaka ka bodon kinong pet kinong khmi namar kum makalong manta po civil hospital kum ka jing kendu jongi i doctor bedi pet ya ko OST ong ngingi bun kam syapo syabar bami na kamera jongi ngimla ban yo i namar beli mdon security ba pet tinging sngo ba kandon ka jing singan ya upat ba kandon ka jing singan bakan light na kini jing tu jing thiem bat kiwi gi kam sni ngi so ban ai jing mut ya ka max lani ka yakinu nu ki bor ki badai banbu ikini OST bu ki jaka ki ba fila ban ai security ru kenapa kini ki beriu lada ki wan ban sim dawai ki dai ban sim tang yo dawai ki dai ban mi no na tu jaka kinom la ban le ikinu nu kam sniu lani kam tu kam thiep tinggal jing mut ya ka max lalong bala beli fimbu apo police reserve ka jaka ka bahe angte kenapa kini ki beriu lada ki wan ban sim dawai kin don gajing tiang gajing sia namar ki don ki bor pulit atu ka jaka lani bu akno ka jaka ka balat na ka jaka pat ba kum ki hospital bat kiwi ki jaka ti kata ka jing dawa ka jongi na ka office ka DHS ka bangila ipor sitoyo balada hapo ka sitoyo ka DHS lani ka max kim sim ganu sinjam ban wengi ka ni OST na po civil hospital ka seng kambansi ban le ban sim ya ka kam ka bangin let ban wengi daladi ka OST ka badon hoi ni so thu ba kini para samla ki jongi ki balangop honil drugs le se ki don ki bada thrang shisha ki kwa bandon kum kini ki center nengi ong pi ban ka namta ka jing bhapat jong we arngut lan ni ka jing suk jong we arngut kam dei ban kata apat yo babon balang kumang oi pi ka civil hospital ka ki brio di ki hajar ngut ki wan ban sim dawai ki thia pang bat ki pendon kam ka civil hospital banyo ki service ki ba fair dei tang namta ki laingut ki sangut lan ki shipau ar phongut kini ki bakerni ka jing di drugs kam dei pat ban thut yo babon balang ti kata ka dei jing dawa ka jongi ba ka DHS ka di ban sim steps lan ban le ban penkenria no ya ka OST na ka tu ka jaka ringkat ka jing trelang bat ka max bat ban dei ban bu hakanu no jaka ka bom dei ka public building lan ka public place kanang ban kanum kata yo pat ba jong ka jelai bro. The ICFA University Meghalaya admission open 2024. The university offers program courses in the schools of management, humanities, social sciences and science and technologies for both undergraduate and postgraduate programs, UG and PG programs. Full-time campus programs offered under the undergraduate programs are BBA, BCA, BCom, BTTM, BA, Economics, Political Science, English and Education. For PG programs are MBA, MCom, MTTM, MCA, MA, Political Science, English and Education, MA Khasi, MSW and MA Music. For further information and details, visit or contact the ICFA University Meghalaya Shillong Campus, Powerville near Shillong Law College, Dhangati, Meghalaya. Phone number 0364 222 0057. 94851 58603 700-505-7728 8794 250646.